Kublai vi baro gi viewers I sin pat hagani ka video ngine page yang hakabede ba ki khubor light kam ini ka khubor light kam kadi hapo Bank of Baroda ini ru kide ki apprenticeship program lani apprenticeship training hakaba ki don hadu san hajar tiligi pus ki ba lapan line hagani ka Bank of Baroda hakaba phila ban training shisnem bad hadin bu phila de ban le ya kani ka training yole se ki light post hagi bang boper kani kala de kakabu ka experience ka jongpi di nakata ka daw ngonong ye fi ko kun samla ko dai na po ka stin megalaya wanupan sab e ya kani kala ka kabu shim bat pendon kamya ka apply no lengba ka website kabangan sebu po comment pins ke jonga ban wanam kleru ban share like ban subscribe na kabenta kiwe pade ki kubol like kam di haswa pengan beteng ya kani ka kubor like kam haswa ba pin apply ya kani ka bus nganong ya pi yole se pin pat register ya lede hapo kanat if haban register shwa ya lede hapo kan national apprenticeship training scheme lene nats lene naps mo ti ban register shwa din kata pisala ban apply kata kadi ka jing tha nagliang jong ka apprenticeship acts 1961 ito matang niya no ya kani ka khobolai kam nagliang jong ka Bank of Baroda lapanlait ya ka online application hakaba phila ban register ya lede nadu ka khat khandai trik nai basan arjana punriu hadu ka Fratrik benai bandriu arjar ar punriu kelas dit kadei Fratrik benai bandriu arjar ar punriu mo te phiam ban sutu ya kata ban ka h lene karta ka ba phila ban apply nam tai kini ki pus kan de ar post nem shajrong hadu ar pupra ban sans nem ke relaxation no sans nem ke relaxation nam ta jungi ki st ti kumbang ala de banong ba ka training seats ka don san hajar teli ki seats but ka educational qualification lene ka kardan ka paglaban apply nam ta ki seats jong ka Bank of Baroda ka day ya ki graduation lene ki candidates ki bala pendep ya ka degree but ka duration lene ka por ka ba pio bande ya ka day ka apprentice lene ka training hapo Bank of Baroda ka day shisnem lene khalar panai thik no but ka stipend ru ha ka por phile ya ka training pinyo ya ka stipend lene ka salary lene ka jingsiu ka ba khatsan hajar tangka shibnai shushu ngini pe mentai ya kini ki training seat state wise namar laplat ha ki state paro jong ka ru India no ha ki state baper ti nagam ta jungi ki ba hapo Meghalaya ka don ka total number of seat ka don southly ba nagabentai ki scheduled tribe ka don kawe ba nagabentai ki unreserved ka don lightly ki te ka grand total ka don southly ki seats nagabentai jungi ki ba hapo ka state Meghalaya ke namar kata walada don tang southly makanaru akarpan ya ki applicants lene ki kun samla subhaban shim ya kani kalat apply back nang bapinyo ya ka certificate kabade hagaju kapor ka experience ke jongpi te parlo kumto kumangalade ban pensngo shipi ba haswa bu tin register yalede lani haswa bu tin apply ya kini ki seats jong ka Bank of Baroda pihak ban register lani pihak ban pendap shwa ya ka register forms hapo kanats mo ti hakapor ba phi pendap ya ki forms lani apply pihak ru bandoni kini ki documents pen create bha namar nda phile chapo cyber lane phile hiru pi haban penbiang shoi kane sale lem gumta kan sabun kam kamtam la da phile cha cyber lele yole se penbiang gawe na bringi ne ki documents ti kan jinjar namar pin haban wan biang sheying hap phone kumne kamtai ti kan pen shitom ti nagata kadaw ngap ya kini ki documents kabenukong ti bandon ya Aadhaar card nangta kebaar pide bandon yo pan card kebalai email ID basau mobile number basan pide bandon passport size banriu pide bandon ya class 10 mark sheet banyu class 12 mark sheet bapra degree mark sheet bakhnai ka saving bank passbook bat kabashipo pide ban don ya ka signature ka jong pihi no te lada pibiang kane visa apply kumut kala biang ba tik tak okay nangta nakabenta ban syajit pada pihak ban le shwa ka online examination badon southly ki subject ke general financial awareness quantitative reasoning aptitude computer knowledge
general English te ka number of question ka de ar santali gawe but gini gi jingkali gi barit ki kit shimak kawe te shis pa mak phin haban le na ki sautli ki subject mo but omdon negative marking te hangne ka kham sup hakba phile ya gani ka online examination hakba omdon minus mark mo omdon minus mark te lada phiti kono konoru yole se kalain ketu ka answer ka ba phitik kemun omdon negative marking lane bansha minus pada shua bangan penkut ya gani ka khubor light kam sai chisin ngan penkut mau biang ba ka stipend lani ka benefit ka ba pio ha ka ba phile banle ya ka te ka training hapo Bank of Baroda ka de khatsana ja tangka shibnai but can see you pi hadin shi banai mo hadin shi banai can sa siu be ye pi ban ya ki terms and condition phila ban pulehi hangni namar hagani ka advertisement notification ru lap penbit penbiang bat la ai lut ye pi ek jinon tambaro te namar kata ngong ye pi shwa ba phin le chi cyber le ne shwa ba phin register but apply ye gini ka training subhaban pule bha ya ki details instruction ban ini ki term and condition mo barok khoi khana ba phin kham su thu kham ba yole se phim su thu te ngakwa ban kerpan ye pi bu i comments ki jong pi ngan sab yaram ban batai hakawe de ban ini ka training tangatahi suggestion kanong ipi ko ki parolok baro panum klet pat ban ya share like ban subscribe na ko benda ki upcoming videos haba ya day ban ki khubor like kam leishibun leishia jarngo